Trubor nakaslem jong unong san Hima. Sa wede Nongniah Thuk ula Khlad no Hashen, hadian gijing Shah yu haki shaka khmat jong ka Trok badang kiyo shanong ba Shillong, hakmat jong ka khardap krong khajana ni toll gate jong ka National Highway Authority of India NHAI kabadan ha Pahammawleiñ ar Phomer. Kat kum khobor baloy alum kani gijing ja kalja kapor kumba khat arsteng no phaisngi kat ba baro ar katay ka Thuk kabadan yu registration number AS not saw Y not pra arsan lembar ketiga Trok kabadan yu registration number AS not iway SC san pra iway kidai kabadang temu banwan kiyo shanong ba Shillong le thu ba anda shwa ban poi hakati ka khardap krong khajana ke NHAI ketiga Thuk kala temu ban jam shakmat bat temu ban rong lingba ka line bajurong ki he ki han le VIP lane bat de ni ka por ba ketiga Trok kala kumtan ra ikani ka Thuk bat yu te Nongniah hadu ba onda Khlad sendan Hashen tang mare yu ajing tip halor kani gijing ja na kalyang ki pulit ka thanat bernihat kila hiar mardor ban shimti ya kade ka met bat ban kit shanong po civil hospital nak banta ban le ka postmortem kat ba ya ka Trok pat la ra no sha thanat bernihat nak banta ban penlong ya gijing token